seng Voice of the People Party, ha ka 5 tarik mynta u bnai kan hiar biang shapoh Mairang constituency na ka bynta ban pynlong ïa ka jingïalang ha ki artylli ki shnong. Kaba nyngkong ka jingïalang kan long hapoh shnong Nongkhlaw bad ka jingïalang kan long ha ka por 11 baje mynstep. Ha kane ka jingïalang yn pynshai ïa ki mat bad ki nongrim treikam jong ka seng bad kumjuh ruh yn khot ban wer ïa ki paidbah kiba kwah ban pynïasoh bad ka seng. Ha kane ka jingïalang yn don lang ruh u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, President jong ka seng bad kiwei de ki nongïalam jong ka party. Hadien ba la dep ka jingïalang hapoh Nongkhlaw, ka party kan hiar sa sha kawei pat ka shnong kaba hap hapoh Mairang constituency bad kata ka long ka shnong Umthlong, ha kaba yn pynlong ïa ka jingïalang ha katei ka shnong. Kane ka jingïalang ka long ha ka por 2 baje janmiet ha kajuh ka sngi hi, kata ka 5 tarik u Risaw 2023, ha kaba u Bah Ardent bad ki nongïalam jong ka party kin pynshai ïa ki nongrim jong ka seng bad kumjuh ruh kin pynkhot ïa kito kiba kwah ban kyrshan bad pynïasoh bad ka seng. Na ka liang jong ka party ka khot ka wer ïa ki paidbah naduh ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa bad kiwei pat ki riew rangbah ba kin wan sha kane ka jingïalang ba kin ïohsngew hi da la ka jong ki shkor ïa ki nongrim bad ki mat treikam jong ka party. Ki dew met kyntang ka jaitbynriew. Ki mut ban bam duh ban tep ïa ka hakhlieh.